Paralok, ha kaba nyngkong sngewbha ban ainguh ïa U Blei ha kaba sa shisien pat u la pynshim biang ïa phi bad kumjuh ruh ïa ngi ki paidbah iwei pa iwei. Te da shisha tang mar ïalap ïa kine ki hybrid, kiba la long kum ki para ki jong ngi ki jong phi. Ngi dap sha da ka mynsiem jong ka jingbymlah ban mutdur. Namar man ka sngi ki hap ban im ïa kane ka jingim kaba wad hapdeng ka jingsma jong ka paikhana, hynrei kin hap ban shah shitom namar ka daw baroh ka dei jong ka jingban, jong ka jingduk bad ka jingïajar. Bad peit hi ma phi paidbah, bad ban da long tang ha kum kane ka rukom, kine kiba long kum ki para ki jong nga ki jong phi kin sa mad ïa ka jingpang ka jingshitom, namar hateng hateng ki la mad ruh ka jingshitom, namar kin hap ban im, kin hap ban bam wat hapdeng kat kane ka apot kaba la ngat ïa ki. Te ngi kyrpad ïa phi iwei pa iwei ki ban peit, ki ban sakhi ïa kane ka video, sngewbha buh jingduwai lem namar kane ka ïing ka sem, khnang ba U Blei un plie ki lad ki lynti, bad ba kine ki shipara ha ryngkat i mei jong ki ba shitom kin ïoh ïa ka jingim kaba ïoh lem ha kum ma ngi kum ma phi iwei pa iwei. Bad lung shisha ka mynsiem ha ka por kaba ngi wan phai ruh, namar ngi bapli ki diaw bad ki jaw mat. Khublei shibun. Te kong, ha kaba nyngkong sngewbha ainguh ïa U Blei ba la pynpoi ïa ngi ha kane ka ïing ka sem ka jong phi. Ngi dap sha da ka mynsiem jong ka jingsngewsynei haba ngi ïoh ban ïakren phone bad phi ruh. Phi dap tang da ka jingjaw ummat. Te aïu shuh ngin ong. Kat nang mih ki sngi, kat nang mih ki por, kata ka jingshem pap ka jong ki para Khasi ki jong ngi ka long sha ka bym lah ban pdiang. Ban peit ïa phi ha ryngkat kine ki khun lai ngut. Pait sha kong ka mynsiem. Te hynrei ba kane ka jingïakynduh ka jong ngi bad phi ha kum kane ka por ka dei ka jingïeit ka jong U Blei. Lymda ym dei da ka jingïeit ka jong U Blei, ma ngi ïa phi ngim ithuh, phi ngi phim ithuh, hynrei ngi dei kynduh. Te kong, ngeit ba wat hapdeng ki jingeh ki jingjar, ngeit ba kine ki khun ki jong phi ki long ki mawlynnai ki ban sa pyntngen ïa phi na ïam na sngewsih. Namar ba U Blei u tip kham bha ïa kiei kiei baroh. Te kong, te to sa shu ithuh phi ngi ta ki jingeh. Ba nga ïathuh ïa phi. Nga im khmat, nga im jynjar. Hynrei nga na ka ïung ka sem ruh ba nga shu ïoh da ka skhem sorkar. Sa duk sa kyrduh ïa ka ba nga ym don, nga dei ka bru ka ba duk tam na ka pyrthei. Ni tat mi ne kumno ka ba sngewsih ka U Blei nang don ka ïarap ïa phi, pynjuan lem ka ïung nga, pynwai lem ka ïung nga. Ngan phah skur ki khon ruh ka ym ïoh, ka duk ka kyrduh ka U Blei ka ba ïoh. Ka ba sa sa mynta ta ïoh ruh ka ba su khon u shu ïa la ka ïa u dei ba leh ta. Ka ba u ïa la leh ta ïoh wan ba khon. Nga pat ïa khubor ka ba duk ka te. Da ka jingkyrkhu Blei dei phi wan poi ka na ka jaka ka na ka ïung nga ka ba ni. Blei duk sngewsih ju poi na ka kyrkhu ar che ju poi. Mynta ba phi wan ïa ngam don, ïa ngam don, shu don tang i khew. Hai kyndong ngam don ïa ko ba, ngam don ïa tang i khew bai. Ngan shane dei paikhana. Ni ka smet, ka smet, wi kane ka ba ka ngam don. Phi dei paikhana ha i phi mynta. Ni ka dei ti ju ta na khon na na dong da birit du ko chera. Shuti, shuti ne. Ka man ka la shim smal. Te ba nga ym don, peit peit ka kam re ïung ruh nga ym don, nga ju seh pyndait ki tieng ka ba la pap ïa nga. Ym tip lon nga ong ko ïa u khon ba jia ka ba, ko khon te wan phai na ïung ba. Ïa ka kamai. Te u khun u jia kumno te ithuh. Kumno ba ong dei ba leh dei mo te. Ka en ka wei ka khon ka en mo pat ong dei ïa na beta kur ka bi ïa wat pasai ta na dei chu jia ka jia ka ba ka tip ku ba le te. La kan ta ïoh ta la. La leh ta ïoh. Ka ba ka kthang ka mynsiem la beta khon. Nga kthang sa ka jingduk jingkyrduh la don ba nga pang la rung nga bidang la duk na duk na ka jat ka chu am pang rei ba ni ka ba. Ka sa sun ai nga nga ba. Nga ba Blei kyrkhu ba wan ni Duna. Ong ka plan ïa ki briew. Hynrei da ka plan Blei. Ïa nga. Jynjar ba ka kyrduh eh ka dang da te ba ïa la da sa na pynlait me ka da nam nan i Blei la da kine ki khon ba ka shu Blei ka han ba ïa ba te tiang ka di kar bi ta tu surok te tiwa tiwa ka bi ka ïa ai ba. Nga shu di dei ka bi mot ai na ba nga nga duk nga kyrduh. Sa ba ïa nga. I lok phi pat. I lok shong lok te la duk kang riat ka noi. Ka noi khatduh nga. Te ma te kine ki khon la sdang heh te bang no khatduh ong me ngan be khlieh la doi nge ka ïong. No khatduh. Te bi sdei ong dang riat te ba no pat le ong ban kot bar. Bu la da la khun jong phi ban tau ïohi ïa phi hangne ba phi kren te phin ong kumno tharai. Kyrpad ong ko khon te wan phai no in mei bi ba ka duk ba ka duk no no i nam don. I kyrduh ong i nam don i sdei i te nam le kan ba ban sut te ïa nge khamtam le la long marwei. Ba ni ka jingkyrkhu Khublei ko ba bi nga khun ïa phai nga ïa nambar phone ki bi phi po. Ba ni tang Blei bi tip ïa nge ba ïa phai. Tang na ïa ba tang ni le le ram ta tang. Waduh. Ïathuh ïa ba phi leh ïa u mynta ka sngi. Nga shu Blei kat bi ïa ka kam ka jam. Dan eh kam Blei dan eh ka jong ïa. Phi ïoh katno pa shi sngi? Sngi dang ïoh ka dan eh 50, 100, 20, 150. Te phi da ïoh pisa tu phi leh mynta? Ai me. Ai me. Phi sngewsih ne? Sngewsih. Balei ba sngewsih to ïathuh ba ba? Ba isynei me kin ba i duk. Ha? Ba i duk ba isynei me. Isynei me. Phi leit skul, leit skul to ne? Ïa leit skul. Ha? Ïa leit skul. Ïa leit skul. Phi long katno snem mynta? La 15. Ha? 15. Te kine para mano ba peit peit ïa phi? Peit ïa. Tang mynta ka thliew pynkhana phi tih ïa phi. Tih la jong. Te ki don pat em ki briew kiba ïarap ïa phi sha katne jingeh katne jingjynjar baduh? Ban ïarap. Ha? Don ïarap re. Shu ba dei lut khaw ïa kumto phi leh kumno pat? Shu pat i mei shu pan la ki briew. Tang ba dei ai ai dei ai dei ba shah thngan. Ba dei sngewsih re mo. Dei tip sih. Ki don ne pa ki briew ba kren beiñ ïa phi? Ki don. Phi don paralok, don paralok ne? Don re. Don paralok ne. Phi shah lehkai ne, shah lehkai ne? Lehkai, lehkai ba shipara. Ha? Phi lehkai ba kine shipara? To dei ba long kumta ki hynmen peit ïa ki para ïa sngew. Wan ïa para sngap. Wan. Wan ïa para sngew. Ba ba ïa te phi wan ïa para sngew. Sngew. Ka duk pat leh ïa ka sngi. Shet ja shet jhur. Shet ja shet jhur. Ha? Balei ba sngewsih ïa to ba ba? Biduk kyrduh. Ha? Biduk. Biduk kyrduh. To. Wat ju ïam, wat ju ïam, wat ju sngewsih ïa to. Phi pa kyrteng to? Isha. Ha ïa kot to? Kot. Kot. Ïa. Te ïa pat leh ïa ka sngi. Ïa treikam ha ïung. Treikam ha ïung. Sait ïar ñiad ïung khlem thik ong ki dih. Mano ba dih? Ki ïa dih skur baroh khoit na. Baroh khoit ki ïa dih skur. Ki ba tang phi phi ïa dih skur re. Bi kyrduh bi nym ïoh khia nym ïoh jhur. Jhur. Sngewsih ïa mei bi kyrduh palat. Sngewsih kyrduh palat. Wat ju sngewsih re sngewsih. So, phi nang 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 duwai. Nang duwai. Te haba nang duwai, duwai, duwai U Blei. Khnang ba U Blei un kyrkhu ïa kong kong, un kyrkhu ïa ka ïeit, ba duh, ba duh. Khnang ba ïoh bam ïoh dih shibun shibun mo. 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 Te ïathuh ïa ba phi kwah ïa u. Ïa kwah bam. Kwah bam ïa u. Ïa shana madai madai. Shana bam shana. To sa ïoh bam ïa ki ïa sngewsih. Wat ju sngewsih re sngewsih. Mo. Te kong ngi la ïoh ïa ka kyrmen khun jong phi ngin ap ïa ka mynsiem jong ka jingsngewsynei. Ngi ïa jah mad da pyntai khun. Ong da kong. Ngi ïa jah mad, ngam leh ruh ban pynbiang ong. Nga duk nga la khot swat marwei mo. Ka ban ki khun naduh ban shym ïoh leit skul re. Au, ba bi he bi re ïa dei skul re ba. Haduh mynta phi. Haduh mynta. Pap phi tang ba to ym lei lei. Wat lada phim ïoh ban leit skul ba, wat lada kim ïoh ban leit skul bakla re U Blei u don la ka jong ka plan, U Blei u don la ka jong ka bynta na ka bynta jong ki. Ym baroh kiba don ha kane ka sla pyrthei ki ïoh ban leit skul, ki ïoh ban leh kat kaba ki kwah, hynrei kaei kaba U Blei u bynta ki dei ban pdiang ïa kata. Ïa skul. Te shu ïathuh ïa ngi pat, kumno pat phi tip shaphang jong ngi pat. Ha, nga tip, nga ïoh number phone, nga oi, buh number phone ha ki TV, CCTV. Oh, te video. Nga shu ïoh, nga shu phone, ne, shu send ai lam ïa nga, ka ïing ka sem nga. Ai phone mo lam. Te nga shu ïoh phone ïa pha, nga shu ïoh ka bor Blei. Namar ba nga shah dih seng, sa Blei nin ki ban pynlong ïa seng ïa. Nga ïoh mut pyrkhat nga ong Blei, te plan Blei nga ym dei ban ïehnoh, ka nang nang ym dei dei. Te ban da ryngkat bad nga. Ba da plan Blei. Ta, Blei lei phim dei sngewsih ki baroh ki dei ki jingplan ki jong U Blei. Te ka mut phim ïa ta ka paikhana te phi la shu tih da ka thliew, phi ïa leit ta ka thliew. Ka mut ka la sma lut. Ka la sma baroh, shna ta te ka thliew bi ta mo khon ha ruma. Ngan ym ïoh hi ba ngan shna ngan ïa nga duk nga kyrduh ïa ngan ym dap ïa phi ong ba peit te shu ym dap ïa ngan dap. Te ngan ym ïoh leh te. Te ngan ba nga byllem rwai mynta te ïoh leh nga hum nang nga pang na ui dong dung na dung na ta. Shin ai ki na da ba nga di dum leh peit ka pa di di ka. Pynne, sngap, sngap, pynne, pynne kong. Dei ban sngewsih, phim dei ban khuslai namar ba hooid ngim lah ban ker ïa kata tangba ngin hap ban buh jingduwai pat ha U Blei, tang U Blei. Namar ba lada ngin shu sngap ha lade kam long kaba bha, hynrei ngi hap ban buh jingduwai. Baibl man ka miet ba nga duwai U Blei, O Blei ïarap la ïa ka tap la bynta ki khon ka birit. To dei ba la heh te ba ka rup o. U Blei la jingkyrkhu birup ïa ïa ka khon na ju ong. To U Blei u ïa noh sngap batai ïa phi. Te kong, ha kaba nyngkong sa wai nguh ïa U Blei uba la pynpoi ïa ngi ha kane ka ïing ka sem ka jong phi, ha ryngkat kine ki khun ki jong phi kiba ngi la sngew ïa ki kum ki para jong la jong. Te kong, haba phi phai kylleng sawdong ka pyrthei, phi i shibun bah ki para Khasi ki jong ngi kiba mad ïa kita ki jingeh, ïa kita ki jingjynjar. Hynrei ngim dei ban duh jingkyrmen namar U Blei uba thaw ïa nga, U Blei uba thaw ïa phi u don. Bad lymda ym dei na kine ki jingeh, kine ki jingjynjar kaba ngi mad, ngi tharai ngim kynmaw ïa U Blei. Hynrei dei lyngba kine kiei kiei baroh ka pynlong ïa ngi ba ngin kynmaw ïa U Blei, ka pynlong ïa ngi ba ngin phai sha U Blei lyngba ki jingduwai bad kumjuh ruh ba ngin pyrshang ban ïa ba kita ki lynti kiba dei. Kong, ngi tip haduh katno phi pang ka mynsiem ban peit ïa la ki jong ki khun. Haba ki khun ki jong kiwei ki ïoh leit skul, hynrei ki khun jong la jong kin hap ban shong ha ïing. Bad kim shym la ïoh satia wat ïa tang ïa ka jingnang ka jingstad kaba malu mala. Te wat tang kaei kaei ha ïing ha sem um don, ngi la ïohi da la ki jong ki khmat. Ka long kaba i pap, ka long kaba sngew sangsot, ka long kaba sngewmlung sha haduh katta katta. Hynrei kong, ngi tip, phi tip ba ngi ruh ngi dei tang ki briew, ngin ym lah ban leh ei ei ïa phi. Hynrei kaei kaba ngi don jingkyrmen ka long ba kumba U Blei u ju kyrkhu ïa kito ki ïing ki sem kiba ngi leit peit, ngi ngeit ba U Blei un kyrkhu lem ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Ai ba ka pyrthei kan kren beiñ ïa phi, hynrei tip tang kane kawei ba U Blei um ju ibeiñ, U Blei um ju kren beiñ ïano ïano ruh. Bad ngi kyrpad ruh ïa i khun jong i kong iba la jah mynta la lai taïew. Sngewbha lada ïohi ïa kane ka video, i mei jong phi la kyrpad ïa phi wan phai noh sha ïing sha sem. Namar ba kam long kaba suk ïa kine ki para ban im bad kumjuh ruh ïa i mei. Te kong, ngi ruh ngin hap ban leit phai noh ka lynti kaba jngai ngi ruh namar ki kam ki jam kiba bun, sa kane ka pdeng ruh kaba leh thut kaba leh slap. Ngi sngewbha ban ai nguh ïa U Trai. Namar ba U Blei u la pynïoh pat ïa ngi ïa kane ka por kaba ngi ïakynduh. Te kong, ngi ruh ngim don ei ei ba ngin ai ïa phi hynrei U Blei un sa tip ïa phi, un sa don ryngkat bad phi da ha. Te kyrkhu U Blei bad phi sa wan, phi sa wai, phi la wai ka ïung ka long katno ba. To kyrkhu U Blei. To, kong. Ngan ai nguh ïa phi sa poi suk poi saiñ ba haduh. Yung saiñ ba. To. Dei khon dei ktai ba. To kong to. Te sngap ngan ong ïa phi. Katu ka pisa kaba ngi ai ïa phi kam dei stia ka pisa ka jong nga. Ka dei ka pisa jong ki paidbah kiba ïeit ïa phi, kiba burom ïa phi. Bad kiba sngew ïa phi kum hynmen ki para ki jong la jong. Bad ïa kine ki khun ki jong phi ruh kumjuh. Te khublei shibun, leit phai nong i mo. To khublei ta. Khublei.